friends. What it This is? is just want to take a clip. Can you take? Okay. So what it is actually? Kendo jong piyo kli du jong ka ne ka school ba USTM ke e kadau ba ke e ji yakran Tharai kat kum da philai hiling ba ki news kat to kat ne ding ba ho long time ba ka seng congress nang ba ka media issue congress but kami ru ha Facebook jong ni u sanjara bo ong bo un ai jaka iki kena ilan kita ki children ki bana po asap kengine kalian ko jongi ko seng nomor ni sokya ban ai jaka ya kita ki illegal evicted immigrant kimat de ki kun ki jongno ki jono ki harandre ki bamde hi ki no india ngi ngam persat bat hang ni lawan ai ka dorkas ka ba ni ai be ka open letter bat kan shay ba nginum sha yano ki ban wan bu haisnong lane ba kun ai jaka ya gino kita ki ba shabe na kono ka jela bikin wan kuliah ni hapo jela ka jongi te na kalian ka jong upa ula kren ka syai ula ai ka commitment yangi ba kai ka ba ula tho kai ka ba ula kren ding ba ki social media wong ba kadai ka misinterpretation kan dai bitang ha asam tangi ngala ong em kan ka bamla ban long kumno ki kindala pas kai ka commitment ka ba menai kindala pas pakini ki kena ana asam yo ki wan samai kena kan sapan je kata ka residency certificate ka domicile kena kata dan na kalian juga lah air commitment wong em kata kanum ya dai kami kanum dan relation ra bat ka university ba ka school te u nomor buong ba udan ta sa asam du mat pan bu umat le tan rengi hapo ka jala ka jungi nimsha dal lelai ru ye kinong mai kinamar bat khamtam ba kin dei ru kinong ya ba kin wan kuliah la ne kin yo jing jarap hapo ka jala jungi kamot ba hatu menta kamton kano na kalian jong u ba u kudup la niu penrung yano na kita ge bai kung ka jing ya kren ka jungi hadu menta umpat pendung yano ba ula kren ru menta wang la da kidon ki ba bers nganganum tre ngang henry ka jung persong ko jung la da persong ne kalian ka jung kren betul bersai la da kibri ku mustana ku num tre ga ban ai jing yarap yano te kenang bagi pat ba kan syai kan ong ba balai pat ngin kren ba bersai ndai bing isi yano kino ki jai benrio henry kan ka national security threat ba PE hadu menta ka India pa Pakistan dang sen kila ya kublai kiti bamdon ki her sarkar jong ka Pakistan pat Bangladesh kimdon kamban rung bisa kabu ka jingma yangi namar ba teng tang na benta ka kata ka ong ki jingker khul ne ka blessing kinyo henry kin penrung penitip syai kumkino kita ki yo let's say kandon ladangi syai kita ki illegal immigrants kini kinum salia ban le gono ka kenja ban pensoba ya ka jela ka jongi ni haban mi khamat kada ngi wan ban karan ban so ya ki ban ginum sha da lei ya ki illegal immigrant ban ye yo ban ta ha ka pule puti hajela ka jongi namar ngi long ba pengot bat ngi nyai pengot susu namar ngim kwa aku bakan dia ka ba sungsi la syai bangin nong ada ka jing soba ka stanat bon kinum sto andre ka e ka ba nga kwa ban tu ya ka jai kamtam ha kan ne ka jing be jongki sarkar Assam ya kita ki illegal imigran na po ka jala Assam kiwan pet sane ba ka jing mi katma mana ka por apo re Bangladesh kani ka bu jing ma ba kini kila ban klop ba kini ki ju illegal immigrants kin sepenjat jangi bar ko wairu ngire ban kan mau la biang kato ka sarkar India ba ka sarkar jalar pidi ban syai ba pindi ban penyor ba ka themak tor kaladon ka refugee colony kala don saka ipat ta daw ngi hapan mi is kamat namar ba ka sarkar ka jing pendong hi ya ka hito ban wan sa kamat ban lepin sngo ban object ya ka ne ka jing thumu jung ni san chalor jang ka USTM ka dei be halor ba kila don kita ki refugee colony hapo jela gi bangimla suban pengki menta tela dengi ailat si kini komod kan ni lingba ka puli puti kan sabu jingma ba let's say menta tang ha kan ni jingwan ni ko jungi rungi ngi duna kita ginong trei ki baterai yang ni kita kasih ke baterai ya kata ka kampion ke kani kata te kani kala dai lupa kan kesala nagim kendit menta lano tetang kata hinga kwa ban phak ka kerwa sekejap benrio par khamtam ka sarkar jela ba kimdei ban ngabjar lada phis ngabjar kamut phibu yangi ha ka jingma bat ya ka jaj benrio ka batang stro kala ban tukut hagano kono kopor te tang ini hi kan ai ka kerwa ska jaj benrio to tonginya pej ngor nginya trailang bangin la ban te lakam ya kan ka jingwan
kertap kini illegal imigran syakne ke jela ko ijung besi bon se jargo